To. Katu wan ngam ne U Blai wan, ka yi ka chna luti u, ka mon chna luti U Blai wan. Peit ngam ne. Em kam u wan u ha ka dur yong ka doh biang. Kam ki bru kate. Kam u bru. Ïoh jingthei te. U Blai em kam wan u, kam u bru. Ta ïoh lai katu cha ka Bible, cha ka, ta ne pura ka ktien yong Blai, Hebrew, nong nyngkong. Ka dkhot kawa nyngkong. Ong ngam ne, U Blei haba u la kren mynta ha ki kpa tymmen da kiba bun bynta bad ha ki bun rukom ha ki nongïathuhlypa. Ha kine ki sngi kiba khatduh u la kren ha ngi ha u Khun. Kam ne, ha ki por mynchwa ka mon klam U Blai ki bru lyngba ki nongïathuhlypa. Ki mut kine ki bru kiwa U Blai da pynkyrpang ïa ki. Amen. To U Blai klam u lyngba yong ki, ki ban ïoh klam ki cha ki paidbah kate. Ym toh waroh ki paidbah. Klam U Blai. Mut dei duh jied u ïa ki bru. Okay? Ki nongïathuhlypa. Kam u Moses, Samuel, u David, u Jeremiah, bad kam tu, katu ki ïoh phi ki nongïathuhlypa ka Testament Kurim ma. Ta, U Blai klam u ka mon, ha ki por mynchwa lyngba ki nongïathuhlypa ïa ki bru. Sngewthuh ïa nong? To. Ong u ktien U Blai ne ong ha kine ki sngi khatduh wan klam U Blai ha ngi, ha i, ha u Khun. Khun yong khun te. Khun yong Blai. I ba mut kam ne ne. Ha ong Khun yong Blai mut u mih na U Blai. Sngewthuh i? Hello? Man ong Khun yong Blai mut u mih na U Blai. Mut u te wa em chirup U Blai. Sngewthuh ïa nong kate? To. Ha kine ki sngi khatduh ka mon klam U Blai ha i lyngba u Khun yong u. Lyngba u Khun yong u, u mut u mih na u. To. Chuh chuh. To. Kynmaw ïa ka jan katu ka gospel kan ba kam u Ïoannis, 3 lynnong dkhot 16. Namar U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei. Ba uei uei ba ngeit ha u, un ym jot shuh. Hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Nde. Te ka mon ka jingmaïa U Blai ka mon pynïoh i, to dei wa phah u ïa u Khun yong u. Amen. Dei u phah ïa u Khun yong u cha kane ka pyrthei ne. Ha ka dur ka yong i hi ne. To ïa nong? Pura phi katu ka Ïoannis lynnong nyngkong le. Ha kaba nyngkong don uta u ktien, bad uta u ktien u long bad U Blei. Bad uta u ktien u long U Blei. Amen. Ha ka dkhot ka 4 ka mon ong ka. Uta u ktien u long ka jingshai. Okay, tang pait pait ma. Ka dkhot ka 4. Ha u la don ka jingim. Bad kata ka jingim ka long ka jingshai jong ki briew. Ha i em jingim? Ha uta u ktien. Che nong? Ka dkhot ka 14 ong kam ne ne. Uta u ktien u la kynja doh bad u la shong sah hapdeng jong ngi. Bad ngi la ïoh khmih shai ïa ka burom jong u, ka burom kaba kat ka jong u ba la kha marwei na u Kpa, ba la dap da ka jingaiei bad ka jingshisha. Uta u ktien u la kynja doh. I wa mut, uta u ktien u man u Jisu nong, che nong, u kynja doh, u mut wan ha ka dur ka yong u i, yong bru. Wei leh wan ha ka dur yong bru, ka jingkylli atu te se. Wei leh wan ha ka dur ka yong bru, ïa u ye u, ïa chem wow bru. Ong bai am te ïa rap jem de. Wei leh wan ha ka dur ka yong bru, ïa u ye u ïa chem wow bru. Ïa u ye u ïa klam sa kate. Ïa u ye u ïa sngewthuh. Lane ïa u ye u communicate. Amen. To, wan ha ka dur ka yong u bru. Ap katu kam ne nga kwah kane ka part nong ka man so important, ka man sngewsuk ha. Tip hi wei leh kam ne ne. Ap kam ne ne. Du ute u wan na jrong. Lane du ute ne u wan na U Blai, u ye u batai chaphang U Blai. Lane u ye u khana chaphang U Blai ïa i. To nam to ne. Amen. Hallelujah. To ka ong phi am ne ne. Lada em ki bru ki ong i ngeit ha U Blai, i ye ba Blai sha U Blai. Kata nong bakla ki, neibhah mem ïa U Blai sha U Blai. Lada batai ki shaphang U Blai, lada batai ki, lada ki stad ki kat stad u klam shaphang U Blai, la kam ne ka jingkylli kato hato dei shem ki ma U Blai. Kata sa. Ïa shem ki ju shem ki U Blai. Ka mane shem ki U Blai. Long ki che da em ong i, u te ong i ki ju shem U Blai. Te long ma la em ong, u te ong i u ne i shem U Blai. Hap to tre phi haduh i u te ong. U te ong non u ong u ta wa U Blai man u kam ni. U ni ta U Blai. Amen. Amen. I mon kam ni nu sa katu. Du te u em lang chirup du ni U Blai. U ïa u batai, u ïa u khana shaphang U Blai. Amen. Te ka man ïoh i, une u ktien, u la long bad U Blei, u long U Blei. Ha kaba nyngkong la don u ktien, i ïoh i, wa une u ktien, hanbia to U Jisu wat, amen. Haleluya. U ktien u la kynja doh. U te u ju em U Blai, ham jong ma chi ktien U Blai wat mo. U te U Blai u man kynja doh na u katu. I u mut kam ni ne. Lyngba ïong u sa katu tip ïa U Blai. Amen. Haleluya. Haleluya. Katu nong u sngewthuh hanbia im ïa u sngewthuh ïa U Blai, lada em u wan, u ïa u ïa u wan na U Blai u wa khana i shaphang ïong u. Amen. Ïoh phi man ïoh kem i te man sngewthuh phi kata nong. Kata te, ym pyrkhat tyrma de U Blai. Ym pyrkhat beit sien de U Blai. No. Amen. Wow tip ïa U Blai katu hap leh ka mon, hap ïa chem ïa u te u wan na U Blai no. To no to ne. Hap tip ïa shaphang ïa u te u wan na U Blai. Amen. Hallelujah. Woo, praise the Lord. To, ha ka Hebru i, ka lynnong ka tu ka lynnong ka nyngkong biang, ka dkhot ka 3 ong kam ni ne. Uba haba u long ka jingtyngshaiñ ka burom jong u, bad ka dur hi ka jinglong tynrai jong u, bad uba kyrshan ïa kiei kiei baroh da ka ktien ka bor jong u, haba u la lah pynlong ka jingpynkhuid ïa ki pop, u la shong ha ka kti kamon jong u bakhraw tam shajrong. Nga kwah u ïoh phi kane, ka ong kam ni ne. Uba haba ka u long ka jingtyngshaiñ ka burom jong u, bad ka dur hi ka jinglong tynrai jong u. I mut kam ni ne, u Jisu to u ïoh ka dur ka ïong U Blai. Amen. Hallelujah. Katu ka mon tip ïa U Blai. Da ku tip ïa u ïa u Jisu. Neibhah i leh u man u ka dur ka ïong U Blai. Amen. Hallelujah. Ka ong phi mem u bru u ïa u batai shaphang ïong U Blai. Lada stad u kat stad u batai leh u tei jinghikai ïong u bakla neibhah i leh ym pat mi chem U Blai. Na ryngkat. Dei mutdur, dei ïampho, dei ïohpaw. Ïa dep bathan phi. Te kam te kata ka jingïohpaw ko to. No. Em ka jingïohpaw ko, bun ka jingïohpaw ko ym to. Ïa, boi ïa wan nga bru phi ong ki hei nga ïohpaw kam te man phi. Ong i to i mai kiat. No. Hap pynshong nongrim phi ka jingïohpaw la kat kam ka ktien ïong U Blai em kam. Amen. Hallelujah. Ite da wow tip i shaphang ïong U Blai em kam u man nga mon. Em kam u ïa chem i ïa uta u wan U Blai. Amen. Jeme nong shang so ite. Te mut katu en. Lyngba ïong u en se u khana i shaphang ïong U Blai. Ka ïoh ini to u Jisu man u ka dur ka ïong U Blai. Ïa waroh u represent u. Ïa waroh u leh u, u represent ïa u Pa u ha bneng. Ite daw man wan Jisu nong, ong u ïa U Blai ïa phi khut ïa u Pa. Amen. Ki nong ha ki nongïathuhlypa kim ju ong ïa U Blai u Pa. Man wan u Jisu, u pynïoh sha ka pyrthei ong U Blai hanbia to u Pa ïong phi. Amen. Hallelujah. To ha ka Kolosai ka lynnong nyngkong leh, dkhot ka 15 kam te ong ko. Wa u Jisu to u ïoh ka dur ka ïong U Blai u wym ïoh. Haleluya. Ong ka man itu. Ka dkhot ka 15. Bad to ai ba ka jingsuk U Khrist kan synshar ha ka dohnud jong phi, sha kaba la khot ruh ïa phi sha kawei ka met. Dkhot ka 15 ja ong. Okay. Okay. To hei. Dkhot ka 15 ja ïa itu. Ka dur ka jong U Blei. Okay, who is the image of the invisible God. He, nga peit sha ka 3 mo, dkhot ka nyngkong, dkhot ka 15. To i nong, uba long ka dur U Blei u bym lah ïohi, uba la kha nyngkong na ka jingthaw baroh. U Jisu i mano, man ka dur ka ïong U Blai, u wym ïoh. Ïoh phi U Blai? Jem ïoh U Blai? Ym jem ïoh U Blai. Jem tip U Blai? Ym ju em tip U Blai. Aba ha kam ne ne, u jngoh tu phi kata. Ju em tip U Blai, ym ju em. Mem tip U Blai, ne pha ka ong phi man, u tip ïa U Blai, hap em kam ïa chem ïa U Blai. To nam to ne. Ju em ïa chem ïa U Blai. Mem, ha ki history u rom ju em ïa chem ïa U Blai. Mem. Amen. Pynkut ïa ite mo. Wa to mem ki bru ha ki history ki chem U Blai. Ite wa klam U Blai ha ki nongthohlypa la nong, klam u ki ha ka sur eh. Amen. Mem ïoh ki ïoh sa ha ka sur eh. Ka voice. Okay. To. Hynrei man wan U Jisu pynpaw ong u, une to U Blai. Ne bha le u wat u represent ïa U Blai. U U Blai ma jingkyntien ha ka dur ïong ka doh. Amen. Haleluya. Haleluya. To. To ap kam ne ne. Man wan U Jisu sa kam ne ne ap. Man wan U Jisu pynchiew katu ong kam ne ne. Ïoannis lynnong nyngkong dkhot ka 8. Okay, kane to u Ïoannis u klam ïa kine ki ktien, to U Jisu mo. U Ïoannis ong kam ne ne. Ïoannis lynnong ba nyngkong dkhot ka 8 ma cha to. Okay, to dkhot ka 8 ma. Okay, tang pule shuwa. Ïoannis 6 ka lynnong dkhot ka 46. Ïoannis 6 ka lynnong dkhot ka 46. Ym namar ba uno uno ruh u la ïohi ïa U Kpa. Hynrei tang uta uba long na U Kpa uta keiñ u ïohi ïa U Kpa. I u mut ka mon, mem wa ïoh U Kpa de. Klam u jpang ïoh U Blai. Jisu ong, mem wa ïoh U Kpa nga, mem wa ïoh U Blai jingkyntien se. Hynrei ute wa wan na U Blai, wa man na U Blai, ute wa ïoh se. Hello. Toi, toi kam te. Haleluya. Mem wa ïoh U Kpa, hynrei ute wa wan na u, ute ni wa ïa u ïoh ïoh. Haleluya. To. Peit katu Ïoannis 14 ka lynnong, ka dkhot ka 6. Dkhot ka 6. Nga kwah pule phi ïa ine mynta wa khatduh ong kam ne ne. Ym don uba wan ha U Kpa hynrei tang da nga. I u mut wa ki bru mem uwei le bru wa ïa u lai direct sha U Blai. Shang tu hi, u ïa chem direct ïa U Blai. Mem, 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 mem. Ne bha i leh ka mong phin ne, wei leh bru ym ïa u ïa chem U Blai, ne daw ïong i sha ka? Ne daw ïong ka? Ka pap. Ka pap mo. Ne daw ïong ka pap ne mem ne wi u bru wa ïa u ïa chem U Blai. To. Lada ong ïa chem U Blai nong, ki wi ba wi bru hap reach ïa ka standard ka ïong U Blai. Shang tu ïa ka standard ïong U Blai, ka standard ïong U Blai to ka ïa ka hok. Mut khlem pap se. Te em i mo mem ma u bru ha pyrthai u khlem pap. Mem. Mem. Lada ong phi mem u bru u wit le u mem u leh pap ha pyrthai mem ka u te. Mem. Te lada em kynmaw leh nong. Ap, lada em kynmaw leh. Ong ka ktien U Blei da ka jingleh pap ïa uwei u bru da pynman nga pap ïa waroh nong, u mut u kynthup ha kata, u leh hap ha ka pap hi. Amen. Nga da duh kha ka bei nga la mem leh pap nong. Te leh ha ka pap hi. Namar i leh katkam ka jingthoh, lyngba ka jingbym kohnguh ïa uwei u bru, la pynman nga pap ïa waroh, te mut te la kynthup ha kata hi ka. Kata hi ka jinglong, amen. Haleluya. To. Ong Jisu ki ktien ong u mem u ïa u wan ha u Pa. Hynrei tang da nga. Ïa u mut ka mon katu. U tip ïa u Pa, hap tip, u tip ïa u Blei, hap tip ïa i katu. Jumba ma da phi. U tip ïa u Pa mut hap tip ïa u wan na u se. Ïa u wan na u, u Jisu no, khun ïong Blei. Amen. Haleluya. Katu kam ne ni, ïoh jingche phi u toh ka jingngeit. Ki wi tuan ki jait jingngeit. Ka jingïapher na ka jingngeit Khristan, wan ki wi tuan ki jait jingngeit toh ha kani. Amen. Ka ïa ka jingïapher, ko ki wi ki jait jingngeit, ki ngeit ki u toh wa, ki ïa ba ki u Blei sha u Blei direct. Tang wa kata ka jait jingngeit ka ïong ki mem nongrim ko. Wei leh mem nongrim ko, toh tip bad i, wa mem wa ïa u Blei sha u Blei. Nei daw ïong ka pap. To, katu wan ka jingngeit ïong i ki Khristan. I ngeit i ka mon, ngeit i ha u te u wan na u Blei. Bad ïa u te u i tip i u te wat, u te toh u Jisu wat. U khun ïong Blei. U wa represent ïong Blei. U wat u toh u Blei, u wan ha ka dur ka ïong u bru. Amen. U wan u ha ka dur ka ïong u bru. Em chibun ki jingsiat ki jingthoh, ki scripture mo, ki wa ïa u chem, ki wa ïa u tip to. Lada da pule Ïoannis. Okay. Okay, Mathaios shuwa, Mathaios 11 ka lynnong dkhot 27. Mathaios 11 ka lynnong dkhot 27. Ong kumne ne. Kiei kiei baroh la ai ha nga na u Kpa jong nga. Ym don ruh uba ithuh ïa u Khun hynrei tang u Kpa. Lymne uba ithuh ïa u Kpa hynrei tang u Khun. Bad uta ha uba uta u Khun u mon ban pynpaw ïa u. Ka mon ong Jisu ni ktien ong, mem tip mih u Khun hynrei u Kpa ynde. Mem tip mih u Kpa leh hynrei u Khun eh. Amen. Haleluya. Mem tip mih u Kpa hynrei u Khun eh. U tip mih u Kpa, u Jisu no. To no. To, u tip mih u Jisu u Kpa eh. To nam to ne. Okay. To ka Lukas ka lynnong 10 dkhot 22 la katu ka jong tam pule ka. Te pule nga Ïoannis 5 ka lynnong dkhot 20, naduh 22. Ïoannis 5 lynnong dkhot ka, yes. 5 lynnong dkhot 22. Okay. Ka mon ong ko, namar u Kpa um bishar ïano ïano ruh, hynrei u la ai ïa kata ka jingbishar baroh ha u Khun. Ba baroh kin ïa burom ïa u Khun kumjuh kumba ki burom ïa u Kpa. Uta u bym burom ïa u Khun um burom ïa u Kpa uba la phah ïa u. Shisha shisha nga ong ha phi, ba uta uba ïohsngew ïa ka ktien jong nga bad uba ngeit ha uta uba la phah ïa nga, u don ka jingim bymjukut. Ïa shuwa itu. Ka mon ong Jisu ïa kine ki ktien. Ong u uta u bym burom ïa u Khun um burom ïa u Kpa uba la phah ïa u. Ïa jingmut ite. Em ki bru ki ong i mem kam ïa u Jisu, to ram to ne. I dei u Blei da biang ka jingim ka ïong i. Ka boi phi kam tane ong phi to. Lada ki ong ki ha u Blei, u Blei, u mut ki da ka jingleh ïong ki ïa u pynksan ïa ki khmat ïong u Blei. To ram to ne. Ka jingkylli katu kata ka jingleh ïong ki ïa mem ïa u pynksan ïa ki khmat ïong u Blei, mem ïa. Namar i leh ki em pap ki. Te lada ong ki u leh, lada ong ki u pynkhuid ïa ka pap ïong ki, u siew ïa ka ram ïa ka pap ïong ki, to dei hap ïap ki. Te lada ïap da kut hi. Ynda ki ong ki to katu dei wa kñia ïa ki masi ki balang. Katu to katkam ka ktien ïong u Blei man ka kam ka dur, kam ka syrngu ïa ki, ka daw wan kata ka daw ïa u Jisu Khrist. Amen. Bad ka um ïa ka snam ïong ki masi ki balang, ong ka ktien ïong u Blei. Ym ïa ka snam ïong ki masi ki balang ka u pynsait khuid ïa ka pap ïong ki bru, ïa ka jingtep lem masi ïong ki bru. Ym ïa ka da lei lei lei. I u mut kata ki bru ki ong ki mem kam ïa u Jisu, mem kam ïa u Khun. Mut shi kyntien ki man, kumno ong, ki pyrshah ki ïa katai ka ïing ka U Blei u thaw ïa ka lad ka wow wan shane sha pyrthei lane wow pynim ïa ki bru shane sha pyrthei. Ïa pyrshah ki ïa kata, mut shi kyntien ym pdiang ki ïa kata. Lane ym pdiang ki ïa uta u phah ïa U Blai, te mut shi kyntien ym pdiang ki, ym ye ki u pdiang U Blai, to ne. Ita wa mane ki ïa U Blai, la mut pynïoh mane ki ïa uwi to u jait Blai. Amen. Haleluya. Te da ong Jisu ine i ktien ong, uta bym burom ïa U Khun, um burom ïa U Kpa. I mut, uwon uwon u bru u bym em ïoh ïa U Jisu, u man u wat toh ka luti sha U Blai mo. Te mut shi kyntien ne mut mem u tip U Blai. Amen. Te ne da pule katu ka Ïoannis khat, wan nong itu, Ïoannis 14 nong dkhot ka 6. Ong Jisu ktien ong nga long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim de ne. I am the way, the truth and the life. No one can come to my Father but by me. Ong nga man ka luti, ka jingshisha bad ka jingim de. Hi jingmut ite U Jisu, lem nga U Jisu da u man ka luti sha U Blai. Amen. U tipmit ïa U Blai U Kpa. To da u tipmit ïa U Jisu.